ka kali ambulance jong ka seng samla Mawlai Pyllun ka la kylla lyndang hynne ka step hapdeng sor Nongpoh, katba ka dang thmu ban leit buh ïa ka met ïap jong uwei u rangbah uba la khlad noh namar ka jingshitom na jaka sumar ha NEIGRIHMS. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum la ong ba kane ka jingjia ka la jia hynne ka step ha ka por kumba 6 baje eiei, ha kaba katei ka kali ambulance Eeco ba la ñiah da u Bah Rishan Kharmyndai na ka shnong Nongspung, kaba don ïa u number ML05X 8518, ka dang mih na NEIGRIHMS ban leit buh ïa katei ka met ïap sha West Garo Hills. Hynrei namar ka jingpynstet katei ka kali ka la kylla lyndang beit hapdeng surok bah bad katto katne ngut kiba shong hapoh katei ka ambulance ki la mynsaw malu mala. Na ka liang ki pulit ka Nongpoh Traffic marmar ki la poi sha katei ka jaka ban pynlong ka jingtohkit bad la rah noh ïa kitei kiba mynsaw sha Nongpoh Civil Hospital na ka bynta ka jingsumar, katba ïa katei ka met ïap la buh ha ka jaka buh met ïap ha katei ka hospital. Bad ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat.